Shubor nakaslem jong nongsan Hima. Kadorbar raj Nongpoh mendagasngi karala ban Pynlong biang ya Lehniam Shad Sajer kaba Ishongkun bat kaba ipu iping ha ulum warto kata hadian kumba art house nam AA baklem Pynlong shu yakani ke Lehniam kaba kerpang jong khun ki hajar ka raj Nongpoh ban aingu aidam ya ublei nongbu nong thau halor ki jing kerkhu kerdo ki jong u ya ki jing thong jing tap ki jong ki khun ki hajar baro shisnam batru nakabenta usnam uban sawan Hakani kasngi lawan baneshi bentalang da uba Frederick Kharkongor Commissioner Secretary jong katanat Arts and Culture Department kasorkar jela kum ukongsan kakong Patricia Mukhim editor jong kakot khubor pareng The Shillong Times ulingdo karaj Nongpoh uba Linus Lingdo bat kiwe de kinong yalam jong kiraj baper kathem ribhoi Lingba kani ke Lehniam Shad Sajer ki pajba kila sakhi ya shibun ki Jingshad Tynrai jong kiraj baper ka them ribhoi ki bakan thup ya ka Shad shut wat Shad dong jong karaj Nongpoh ka Shad kurut lingkha jong karaj sokwai ka Shad shut wat bat Shad masti jong karaj Nongkra ka Shad ra kanthe jong karaj Nonglingdo bat ka Shad domahi jong karaj Nongkharai nalor kite ki Jingshad niam Tynrai kan ga sngi la Pynlong ru ya ka Lehniam Tynrai ki bakan thup ya ka jingatan talai bat jingakop kiusit ki balawan ban yashim benta shit ham da kishnong baper ki bahap hapo ka jingkmi jong karaj Nongpoh kumban penshai khandiat kinong yalam jong karaj Nongpoh hadin ka jingwat banya bat wat jingtep ka batikna kile thu ba kane ka Lehniam ka dei ka bala klem Pynlong shu la kumba ar phaus nam tam bat om lai phaus nam kumba ki pentep pat ba hakini ki khandiat sngi baladam So Jingshad nada Nongkra ini mutarin lei cirau ke Jingshad cuai hadin kelabian ke Jingshad mesti kita di tengah hadin ngan toki sani sarwet jari se hadin ngan toki sani sarwet Bamar elot kachan ka kemeni cisin Bun kikur kicai leti himarjo lot bajacem Jacem ika opor hapte hajo mau Ha paradihi baro por de habun kendong
ilinti kuno ba ya kun gini jat gini gidaing long ki lost cultures kuno gin pen embyang kin promote ya gini ki intangible cultures ya gini intangible heritage kuno ki khot kuma I ong I semur konsangan nene more likely ki benta ki berangkam ma kawai ong kuno gajing hat poteng kita ki likely ki berangkam ma kare ka language ber ka lineage kuno ki khot ka jaka jungi ka gajing hat poteng ka lineage but ka legacy ke ka bengiyo ni ki longshwa ki ba manshwa kumukio ngaktin pareng kani legacy kamde ki ka ba kamde ka property jungi banrai it is what we borrow it is what we borrow for our children no it is not what we inherit but what we borrow for our children ikane ka jing shin kliang na ki bala longshwa manshwa ka long ke ka barangkam ha kanang ngila ban pensa ne ka jing long kerpang jungi but kiwe kirang ba kila kren kila ong ba lese kane ga Jingshad nangaliang yung sarkar giliwan perkhat kumno bagan long the annual calendar but nangaliang yung arts and culture department gidon ke bakot gi major festival but gi minor festivals gi major festival itu baro ka Shad nongkrem ka bedding club but ka wangala kita gi bala declare nangaliang yung sarkar kum gi major festivals but kila yoru ya ga jingerap ba kham he but gini kita ki annual calendar kila don lupa apa annual calendar but renkat but ki major festival ki don ki minor festival ibon jag ki bedding club ki Jingshad ki cultural program ki cultural festival ki fair kita ki ha ba minor festivals na kepat ki nongelam jong garat lese begin pa proposal ban declare ya Shad Sajer kum ka minor festival kum ka Jingshad hadin ba kalayat atau kan isnem lese kan la he kan long part of the annual calendar nila lese kala play la play lindi ba kan long declare kum ka major festival but kan don ru ha annual calendar of festivals yang state berkataru kala lese kan la he kan long the major festival kada ka jingthu jinghi ban yo ka district holiday lani state lani ka district holiday ru kala kampensuk te ni ko ban trishori vi penggarat ba komo kila sedang haune usnem hapring ki jing hendrai kila rai de sing mut ban Pynlong ya ni ka festival ini ru ia kermen ni kentu hi ba hausna mo ban wanru kinang yacha mat but kinang penkre ya ni ka festival ba kanang he na usnem but lese daga Jingshad mo minor festival kan kiyo shika kedan mo major festival ru pudeng gler ba yubi ban yui ya kini ki Jingshad ki ba pher ki ba kerpang ki ba bunrong ki ba bunsap bat ban yo kalat ban experience biang saksi sem ya kini ka Jingshad Sajer ka bala do menta la apusngan kinthi bat kadai daga jing yatrishtom jong pibaro ba pilayala ban penurlong bat ban khot bania lumlang ya baro kini diraj bat kinang shibenta bat bania pini ya kini ka Jingshad ya kini Jingshad ki bakrpang ya ki jing siaw ki jing put ki jing rwai ki ba pher bangimju yo snow chete shapo shilong ba phila shim kini ka kabu ban pedim yang kuyong I lindo bene lade uksai pelajan lip andre daga jing persang jumbi daga ni jing sedang lese uni uksai unang yai biteng
undang yai biteng bat undang yai shidhan menang mo the dying embers kumiyong tinong way kitigiding belajan lip hila ai air yang pada kejuk opor ula revive tinaliang jong art culture department kajing temu jong department gede kumno bengin penslur kumno bengin thau gilat gilinti banirap ya ki snong ki bafer begin penem begin penne in penyar in pensyai in penskem begin penkai ya laga spark culture jongki kinongkren ki ba lakren mene kilaban halor ka jingdon kam halor ka jingdon kam begin new core ya ka beti ka dustur hakti nong wei ki ong ba pindah pensan yau ki kun samla lani ki kunlung keberan kam gede bangin pinskem ki Tynrai strengthen the roots ugi ong hakti nong wei but enala la bangin pinskem ki Tynrai dari la bangin wanlam kata jingsngo tengkai ki Tynrai katahi kalaban ayang gi thapniang strong roots give wings yang tim harai ti keberan kama kongni Jingshad Sajer ngai bon ki habret ngai ese ke sin kong ke bagi yi kongni jad Jingshad ini jad jingrao ki jingruai jingtam jingput but even ki ramba mane ai ba jingkran yo ba pori dangret se kermau bai yo la ban yi yang ini Jingshad Sajer natrai ki ini ki konsamla ki nami ki habret ki nami ki nami badan bok ba yo kalar hadin apusnem yo alat ban sakibian kajing Pynlong ini jat cultural festival kalong badan kamba ba kilong kong ki persentio mo ini ki jing kini culture kilong ki persentio dagila ban syarai ba nila bangin sumar bah ya ki sentio ki bangidon apa ke persentio fair katahi kala ban kring ya ki nong wan petkai mara juk oporu ka ay ka jing nyokor ka jing sngok tengkai ya ka spa ka bangidon kumalong ki trayeng mo ki badan ki flau ki badan ki persentio ki jus ngo sarong ki jus ngo tenat kinala ban permi ki sentio ki bafer ki baitna ki bonrong ki ubi kumjo ka culture ru kering kata ka baai kata ka jingi ubi kata ka rong kata ka cultural value ka batengkai apo UNESCO iju ong ba kadon ka tangible but ka intangible heritage but naliang jong ka UNESCO ka jupen slur ya ki communities ya ki fair bagin protect la bagin bagin pensa penem ya ki intangible heritage but berlemah kajing alam jong snong jubi kajing i jengai jong ki nong alam ki badan menta ki layu i ba ya ka ne ka dying culture ese ya ka culture ka balaja kila pen India. Jadi sakan mau har history jong garai Nongpoh hadin na bun snem Shad Sajer ngim judon shu har garai Nongpoh remda de kasi jong ga jing sedang kapan kong yang Shad Sajer hadin kumba arpo snem ngi bakla calculation lesing 8 mi life snem ndai lawat bajing tip dei kumba arpo snem mentang sedang biang ya kane kajing le nyam Tynrai jong ki men barim ikimi teman ikpa teman ki jong kane karai kamde ka basuk banpoi hadu hane mentang kasngi karai Nongpoh kala jandu ya ka riti dustur ko jongka ngila jantret ya kane ka Shad Sajer ngimdon shu kriam ngimdon shu ki wat ngimdon shu ai ram Henry
ngi ayu pa yo blai ba siam na ino yangi kajing erap ka ba kulit men sim kajing kersan ba jing ai men sim na ki dor ba snong lagi senglong kumi lagi NGOs na barok kinyau kur kemudian hapo right Nongpoh ba lagi riu semet ba barok ki pai ba ki bala snok tilang ban ngi ban Pynlong ini ke program mentas ni ka bajok ngai ku blai ka kerpang barok ki ba on the stage ban behind the stage ki ba yarap ini sisa ban Pynlong ini si kumakalong mentas ni dan lese kan ka khendiak ka khamjrong khnang ban ngiyo kulu gi mo isa ban mekren mengkeren hadin nama la bubun senam lan keren ro aku senam lese kanjrong ha handai kat bola pelengkot nama ka Jingshad kalong bakarai Nongpoh ku mengong meneng kamdon syu ka jandu kariti ka dustur generation ka jonga ngai i ba sang khendiak ngindang tip ya kariti dustur ya kolsol jong ka right la jong hereng i manga bagi longsan ni i kanai la jingma haki persah haki para dengar lese kinom tip su langi ong ka Shad Sajer langi ong ka right Nongpoh langi ong lengdo bilong san mensan den ada kena tahu yim kwa bau sai unkut no hari mentang long tanggung sai hon ubucurhem malu mala ubucurhem ubalajan lit no hari lembaga jingkersan ka joki mentang kasni kane kasni kan sa penerhem cucu ya to sai hon uba la jan lit no Kijing tip shibun ba ki bangim ju tip menshwa re mentang ila tip lut bat kawai na kita kijing tip kalong ba nganang perkhat ba ka den lu ka hap lang kawai na ki raj hang ni hari boy re la ya thu dai lengdo ba ka den ka hap ka Hima melim balai na ong ngakan mai ka den namar ba dai na kajing ya khanjan yung ki bagi sayo ikini kijaran dia lai puja masyate sharilum is kasi hills jongi undon kataka tradition kataka jingmelin bani thanjan thangnep te ngasro ba kane ka Shad Sajer kat kum kajing sotu jonga kadai kajing Shad ka ba ngi ai ngu yo blai ka Tynrai la ka banta ka rap ka riang ka babyang ka babha ka ba seiso te kamdai ban wan kanyam hakani ka jing ya Pynlong ya kani ka Jingshad nama kani kadai ka culture jongi kanyam kadai ka jing ya dai shimet jongi bad ublay ka culture kadai ka bate song yangi kum ka jai benriu ladangi wan ra no kani jing snow ya per jai benriu tang na ka daw jong kanyam la try kata kadai ka jing du nong ka kraw ha ka culture kadai ka jingya dai jongi para bril ha kani ka bri nyu trep bat ngim dai ban klet e kata bangi dai ban pen im ye kini ki Jingshad namar ba ki dai ki jingya thu khana ki ba pher ki ba pen i ni da ki Jingshad ki ba pen yo snow ni da ki Tynrai da ki jing hawar bat nganang pen bat ilim do ba kani baro khoi mental ade ban document ba hakatin paren ru hakatin hasiru nang bakini ki long din jongi kin tip ken baki wan na e baki mi na e mene ke rang bai ong las dang banya i baha samla mar sikuru kanong rim jong ka jing nong khasi pena jongi ka long ba gi pen shong nong rim melody halor ka kur bat ka kha long ka ba kong san bhai ngi bangin itu iki para kur bat iki kha naman ngi burong baroa tela dalong kum kini ke ngiyo jing tip ru baki don kat takur hangni hapo karat Nongpoh bat kini ki badang ke nang san ro kin tip ken balada ya shongkha shikur kamlong ga babha kalong ga baki ong dak faren ga incest te namar ba ngilong ka jai ben riu ka ba ni ong yelade ka oral tradition people oral tradition kamut ba nadu bas dang ngim shim don ki kot jing tho shapang jongi shapang ka history jongi shapang ka culture jongi dai tang hadu usnam khat phra sa huai bangi yo ya ki dak ya ki alphabet na uway missionary but let's say kata kalong ka jing do nong jongi ka kraw e bangi klam la
ban record ya ke baki kren ki long shwa jongi bun ba ke baki tip ke baki la ban ya thu ngi klem record nomor kumboong tu web samla mane 4 don video 4 don ni Tynrai kini ki bangi ong ki wise elders ki long shwa ki bob don ke jing tip ke jing small thu ke jing sempang la bun naki ki la let no ban ngim shimla ban record ru ya ka baki kren shapam ka riti ke dustur jongi pindapet ya ke kod history jongi bun sin ni shim reference na ki nong tho karen balai maduna pelat ki nong tho kasi ki banti jenle ya ka history jongi dengan kwa ban shim ya ka po jong pi ka po la nang ya na ai problem sa shi sin dia kini ginong khot semua bahaya ni minta kasih bat kene ke Pynlong yang ni ba bakala aktik yang jingmot jing perkhat jungi bangin nang wat nang ti bat le se kung bai ong i ba Frederick benta bakala don kata ka fund na ka benta ban le research tikin don ki brief nang ni le se ki ban le kita ka research ka kom ka badai bangin don ka documentation ka bapiang nang ba nginum long ki brief ki ba klem ka khana ngibon rei mdon jing tho ti long le